Kublai phi baro parlok be ik apdeng som hai phi sashi sen ha kane ka chana bad ha kane ka por man ra e phi ka we ka jeng ya thu khana ka ba ai man sem shisha yangi hadu kata kata te parlok be ik la da pisngeu ba kane ka jeng ya thu khana long kot ka ai man sem ya phi baro lang sneu ba parlok be ik sa like share subscribe ya kane ka chana kane ka de ka jeng ya thu khana shaphang ka we ka bru ka badok ka bom don shu ki kme ki kpa bad ong tang kata kam don shu ro hi ki ba hayeng ba hasem ba ro ki la ino ya ka marwe ha kane ka parthe ka kerteng jong kane ka bru ka de ka imali ka la don lai phlai snem bad ka la don lai ngut ki khun kan thei suda ka kerteng jong ki long ka lili ka sophie bad ka mia utunga jong ka ula ino ya ka tang shipor ha ka por ba ka khun khadu jong ka kata ka mia kadang khulung bha te kumta nadu ba utunga jong ka ula ino ya ka imali ka la ha ban ba no ya ka longkor pakhya ha ka jing im jong ka ban pen he pen san ya ki lai ngot ki khun ban pen bek pen biang ya ki bad ya la de ro hi man la ka sngi ka imali ka khuslai na ka banta ka la wei jong ki khun jong ka bad ka ong ro ba kam kwa ba ki khun jong ka kin long kum ka jing im jong ka ban ma ya ki jing e jing janja ka imali ka don ya ka jing ang nut hakka ban le pha ya ki khun ban ai ka jing puli ka ba bip ba biang bat ban ai hakki ya ki e ki ba maka kam don ha ka jing im jong ka ka imali rang kat bat ki khun jong ka ki shu sa yang wai ha ka wei ka yeng ka baret ka imali ka im ya la de bat ka panda pan biang ya ka yeng ka sem jong ka da ka ba ka shunya taksi ka mai man la ka smi bat ka ne ka taksi ka ba kanya ka de ka ba shu wai na ki breu kat ba nang yai ki smi ki po ki khun jong ka ki la nang he nang san bat ka khun khadu jong ka ru ka ta ka miya ka la dap san snem ka ta ha ka we ka chan net ba khret ba ka imali rung kat bat ki khun jong ka ta ba ro lai ngot ki dang ya don ha ka kali ka sun bneng ka la dum ba uslap ro ula jor ba ka ta ka por bat ka surok ro ka long ka bathali om dan kali e bat ki street light ro kim me shu ha ka ta ka surok kumta ka imali ka nya ya ka kali ha ka jingdum bom dan jing shai wat tang khande ro ki khun jong ka ki la ud ha ka bat ki khret bat maka ka ong ye ki bakin ap shi phang ni la jan po yen ka imali ru ha ka ta ka por kala khanyo bat hang ta kan san ka wan ka jing shai na ka we ka kali bat ka imali ha ka jing khanyo palat bat ka jing wan kan san ka ta ka jing shai kam la ban te la kam ya ka kali bat hang ta kala don ka jing ya tum khu kali ka bajur hadu ba ka imali kam te brushu haden ka to ka nepor ka imali kala kan te pan reu bat sneu thu ba ka don ha hospital kalayo sneu ya ka jing pang ba ka don ha ka met jong ka bat kalayo sneu ru ya ka jing sma ki dawai bat sa shi phang kala kan mau ru ya ka jing ya tum khu kali ha suro hang ta kala sneu si bat khuslai bha halade kala parkhat halade sha e ki khun ki long kum no bat kala jaw ummat ro sa shi phang la wan ka nurse bat kala ong ya ka imali bak kam de ban khi than namar ba kadang don ha ka jing sumar bat ka ta ka nurse kala ya thu ha ka imali ya ka e ka balajia ya ka imali kala kali ya ka ta ka nurse sha e ki khun jonga ka nurse kala ong kim lai hang ta la wan boy ki khun jong ka imali haden ba kala yo i ya ki khun kala kamen bat kum jo ro kita ki khun jong ka kila kamen namar ba kila ya pandu ya la ka kami ka imali wat la ka kamen
haba ka yo i ya la ki khun hanre ha ka jing mut jong ka pat kadap tang da ki jing khoslai suda kapar khat halade da bakan siu ya kabai suma bat maka pakam khoslai palong na kan yo pisa ban siu ya utrai kali hadu $10 kumla shai kasngi ka khubor shapang ka imali kala sapreng kaleng ha ki social media bat baro ki breu kala tem ya ka khana shapang ka imali bat kum juru kila tem lut ya ki jing jar ba ka imali ka mat ha ka jing jongka bat kila sneu sun ya ka bapli nadu kata kasngi ki jing jia ba phala ki ba ka imali kam ju khme lanti ni ban poi barkhat kila jia ha ka jing jongka kumla shai ka se shi kan hon ki breu lawan ha hospital ban sneu lam na ka banta ka imali bat kum ju ru kita ki breu kila ya rak ya ka ban pensiu ya ka bai somar paro shu kita ki breu kila ya lam ya ka imali bat ki khun jongka baro sha ka we ka jaka anda kila poi hangta kila panrong ya ki ha ka we ka yeng ka ba he bat ka ba itanat ba bat kila ong haka imali ba ka ne ka de ka yeng jongpi nadu manta ka se hangta ka imali ka dap da ka jingkamen ka ba krau ka bamla ban batai shu bat hangta ka la kudup ya la ki khun hadin ka to ka ne banai ka imali ka la ya kandu ya ubai ubriu ubadei na padeng kita ki breu ki balaya rak ya ka hakito ki por bakadan ha hospital une ubreu ulakli ya ka imali kumne ka ka thong ka ba phidon ha ka ching jong phimanta ka imali ka la jubab kumne ka thong jonga manta ka longba ngandan ka dukan ka ba he te uta ubreu ula ong ha ka imali wat kuslai an yarat ya phi kumta hadin kato ka ne por ka imali kalayo ya kalat pan pli ya kadukan he jongka da ka chinyarap ki breu bat nado kata ka sngi ka imali kalala ban pinda biang pura ya ka yeng ka sem jongka bat kum juru pan im ka ching ka bakmen bat ba pho ba pheng shirta ka ching jongka bat la ki khun ba i jongka te khublai shibon parlok ba i ti kani ka chingya thuk ana kala kot hangi ti parlok be I kupno pisngeu halor kani ka chingya thuk ana balada pisngeu ba kani ka chingya thuk ana ka ai man sem ya phi baro lang sneu pha parlok sa like share subscribe at sa ai ki comments jong phi ha kani ka video kublai shibon parlok men sai kan ro pat ha away pat ka por ublay on kor khui kor do e phi baro